Kanigri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de imeri nong ti wa lang. Kini gilong ki mat ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Ka jingroi jong ka ri ka nam long ka bapura klem ka roi ka par ka than chate lam mingi ong Vice President ka ri Jagdeep Dhankar. Anon Priu Menteri Khana ki kampo yang ka Sarkar India Nityanand Rai ya ka land port hadauki menta ka sngi. Banjur Menteri Kerap Karyang Narendra Singh Tomar halor ka jinin kaman persyang ikir kom trekam da ki kor ki bor ka juk menta banyo wing yi jing e ha ka tanat jong Kerap Karyang. Ki khobor ki babnya. Vice President jong kari Jagdeep Dhankar ong ba ka jing roi jong kari kan amlang ka bapura klem ka roi ka par ha ka than chatay lam mingi. Haka por ba ay jingkiran haka program pen ko buram ka ba arphuway jong ka Dibrugarh University ha Assam udhan karu ong ba ki pratali ki jilla ka than chatay lamingi ki deshi sha ka spa ko dor jong kari namar kata kalong ka badan kam hadu kata ban kinti wigini ki jilla ban kiu irat ka India ulapan kan maru ya kiriu kraw ka Assam ki bekenthop ya u General Lachit Barphukan Bakrao ka hima ahom badi Dr. Bhupen Hazarika ubalayo apdiang ya ka kusnam Bharat Ratna. Vice President kariu ay kuble ya ro ya ka benta treka bakrao jong ka school ba Dibrugarh ha ka ba penne pensa ya ka ktin. Ula banjur bagi samla puli ki dewen persang ya ki eki bathamai ha ka jingim namar bunsin ka jing job ka wan lingba ka trei ka kta ka bathamai. Vice President ong ba kani ka jingpen ko buram ka day maujam na ka mata ki samla puli ki nong hikai ki kimi ki pa bat ki samla puli ki don ya ka bentaban no senyang ban bit ban biang ke imlang salang ki bradan lang ha ka program ki kenthop ya ulat ka jila Assam u Gulab Chand Kataria u menteri rangba Himanta Biswa Sharma u menteri ka Sarkar India u Rameswar Teli bat ki wei Vice President Khamhadien Ulalit Ru Shah Dhana Manjuri University but Manipur University. Menteri Khana ki kampo yang ka Sarkar India Nityanand Rai one play ya ka land port lani ka check post hadau ki menta ka sngi hakhamat ka jing sakhilang jong sambut menteri ka Sarkar Meghalaya uba President Tunsong badu High Commissioner jong ka India sha Bangladesh. Katay karo nong West Jainti Hills District jong ka Meghalaya kadai ka project trekam ka badan kamha jong ka Sarkar India ka bathmu man kantiw ya ka khai pateng hapring ka India bat ka Bangladesh. Lingba ka dauki an sakham pensuk ya ka jingkit mar hapring kini ki artali kiri kalai ka wan jong ki wiki kali bakum juru ka ya ka yang jong ki nonglet nongwan hapring ka India bat Bangladesh. Ha Manipur la penjari da ka public curfew hadin bala mi ka jing ngos ir ba ka jing bam shingan ha padeng ki ken hun jat bin riu namar ka jing khi man persha ya ka jing dawa kan thop ya ki jat mete ha ka thop riu lum ka Sarkar jilla ka la pensange trekam ru ya ka mobile internet sansngi nadu minnin ka sngi Ushonggunor Jongka Meghalaya Industrial Development Corporation MIDC James PK Sangma Minning Kasni Ulay Kendo yung Managing Director Jongka Assam Industrial Development Corporation AIDC Limited u Manavendra Pratap Singh hakbaula la ban lumjing tip ikilat rekam ki babhatam e balashim da ka AIDC ban kantiwi ki karkhana haka jokopo la yo banya phaliu jingwadu halor ki jat karkhana ki bala ban baitingka ban penmentoy ya ka jilla Meghalaya Usong kono jong ka AIDC ulay sam ka jing songtho jogo makom no ka Meghalaya ka deban shim kabu na ki ki ba kala dal pa kanang bakan long ka jingpli ki lat yo kam yo jam mat kan tiu ya ka yo ka kot ha ka jilla ha ka karo khubor jong uong ba ka jing kran bat usong kono ka AIDC lembar ka kan hon jong kala long ka mentoy shibun ha ka ba ulay yo shimphang ki bala ban yarap kan tiu ka jilla Meghalaya habun ki liang Ka Sustainable Transport and Efficient Mobility Society STEMS ka batrekam hapo ka jingmi jong ka Sarkar Meghalaya kan sa penmi eki bus ki ban kit i khana school hasor Shillong ka ban long kumshi benta na kila trekam ban penunai ka jingkhap nya kali hasor ha ka benta ka ban kong kite ki bus kin kit ki khana school ki ba puli ha ki than lat mukhra bat dhan kiti kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong
Menteri ke Sarkar India Bakhmi ia kerap keriang Narendra Singh Tomar ula banjir halo ke jingan kamban persangi ki rukom trekam daki kor ki bor ke jok menta kanang menya uwengi ki jing e ha ka tanat jong kerap keriang uong bala ban pendunai ke jing pendun kam baklai ka bat ki dawai spo ha ki lingkha lada persang daki lat ki bathamai haba ai jing kran ha ka dorbar kharif campaign 8000 arphula he New Delhi min kasngi utomaru ong ba dei namar ka jing yai persang ka baklem song that jong sarkar India bala la ban penbiang ya ka jing dawa ha ki dawai spo ha ka ri barok kawai ha ki ni ki prasnem bala dem ulakan turu ya ki jela barok ban penklan ya ka jing penun kam da ka spo nano urea bat ka nano DAP. Menteri Ketenagaan Animal Husbandry but Veterinary uba Alexander Lalu Heng ula kentui ke sarkar jela bakan bhak nong rim jaka le miki doktor sarkar hadien bekil songthat nakakam kumba kala le eki officer IAS. Uang miki doktor ki bawan na shabar ke jela kim dan mon ban song man sa Meghalaya hadien bekil songthat nakakam namar ba kim yo ban thit jaka nakajing trikam jong Land Transfer Act. Uba AL hek uong ba ki pakum kini ki doktor ki long shisha ki bakodor bat ke jingdon juki hagani ke jela kanon ra jing mentoy shibun ya ki pat ba ha Meghalaya prangot ki bri kle athamai khnyang jingpang corona men ka sngi ka lapan kiuru ya ka jingdon juki nong pang covid sha ka khat prangot menta ha ka joka por men ka sngi arngot ki wei pat ki lalat no khnyang jingpang Yaka World No Tobacco Day WNTD la julaki habarash telu perthai hakalai puitri ujemang manla usnem kapang pedeng bala jit ban rakhi ketika singi Meghalaya menta usnem kedai My Meghalaya Tobacco Free Meghalaya ka Meghalaya jonga ka Meghalaya ka bala nakajing bam ba jing di duma habakran haka program and play ya kajing ajing hikai halor kani ka phang pedeng ha East JNT Hills District u Deputy Commissioner Abhilash Barnwal ula ai kajing ro ya ki school ki bleshim ta ha ka program wong ba ka WNTD ka ai ya ki program ban hikai ki khen school bar ki paj ba banyele persha ka jing bam ba jing di duma bar ka ne kan salong ka jing mentoy ka bakrau ka banyalam sha ka jing penduna ya ka jing pendan kam duma Dr. Lana Nongbri, State Nodal Officer, National Tobacco Control Program, iladan lang ha katika program. Kabakum gani ka johi ka program, la pleru ha Nongpo, Ribhoy District, Minhin Kasngi. Hadin baka Central Executive Committee CEC kala rai ban kershan ya ka jingelong ka way hapdeng ka NPP bat ka PDF u Vice President janga PDF u ba James Ban basayong mod ula ay ka shiti ino seng jung u siya u President ka PDF u ba Gavin Miguel Milim. Ha ka jing kiran beginong patay kubor u ba JB basayong mod ula ong ba ula rai ban ino ka seng PDF namar dan man satya banyas no bat ka NPP. Ula pen pauru e kajing sngo dukha mensim namar ba mau ude uwe ni dekot baseng nong rim ya ka PDF. Uang ba kum kini kajing penya so ken penduk mensim ya ki pat ba namar kin sado e kajing shanya jongki ha ki seng rulum. Laban pen kenal biya hangni bu menteri rang ba konat ki sang ma ula dap pen bana ba kajing penya so lang ka we ka PDF bat ka NPP kan long ha ka sing sejan Hashwa jong ka jing tap vote ha so yong constituency ka ba an penlong ha ka shipau tarik ujemang ki samla puli jong ka St Edmunds College ringkat bekino hikai jong ki kilale khmi ek Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD Node Meghalaya yakni ka jing persang man penrong ki jing perkhat jong ki samla puli shphang ka jing non kam ban tip bat ban sngo tho shai ya ka jing don jong ki kinjaba imba par bar kumno man penne pansa ki ha ka ni ka jela la kershan the director ka IBSD u Professor K Mukherjee Kato kani ka khubor kala kot bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong ha ka por phrabaji phinse asngo ki khubor na ka Delhi station